khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. UDP party ha ka jingïachem jong i ha ka 30 tarik jong une u bnai hapoh Shillong da entrust i ïa ka kam ka ha i jingïatoh bad candidate ha ka committee kaba khlieh da u president jong i ryngkat bad ki katto katne ngut ki senior member ïa u pait ki ki candidate kiba buh ki kam mon ba hoi mem hoi mem buh kat kat man katte haduh ka jingtip jong nga ko nei step i kam UDP ka candidate wa da thikna i to dang du u na poh Mawphlang constituency u Eugeneson Lyngdoh Mawphlang. Ïa kini ki wi tawan ki seat ka Rajabala wa Murkneng ym phu em te ka i ka rai kan nei jan i sngi ne ba em chini ym phu em ïoh jingtip ka te. I kyrmen iba toh kini ki by election toh ki party kiba em ha ka sorkar toh u jop. Kate toh number one. Kaba ar toh ka Mawphlang hi. Ka kam riti toh ka Mawphlang toh ka constituency ka jop ba SK Sun. Toh ba SK Sun mare jop u toh da ban pynïasoh i wa UDP kam associate member. Hynrei ka mon u Blai i mye ka u ong ka mon ka mon. Blai da ïubit u ïu chim u cha u te hadien ite te ki paidbah jong ka Mawphlang baroh kawi da kawi ka sur rai kiba toh u lada bin u khon ba SK Sun u leh toh da u te ha ka meeting kiba man ar lesen wa ki kur Sun wa ki kur Lyngdoh Mawphlang ha ka jingsngewthuh jong nga toh da rai kiba toh u pynïaleh da u ba Eugeneson Lyngdoh. Te mynta rai wi election wan hadien kate ki paidbah jong ka constituency jong Mawphlang da pynbor ki u toh u ïaleh u na ka party UDP kam ka jingangnud jong u pa jong u naduh wa im u wa toh man u associate member. Kat kam te i na ka liang ka party i met wa mynsiem u kreh shitom i na ka bynta ka mon u Eugene u man u jop. Sa kawi wan u Eugene toh ym toh da u ïa u man dang thymme ka politik, hynrei u Eugene da man u role model ïa ki khynnah khynroo ki jong i ha ka profession jong u ku da lai. Hynrei i kam ki bru, man u bru wa maya ïa ka sports, man u bru wa maya ïa ka football, ka kam ba da tip i haduh wa hun u ïa ka jingpure shiteng por ïa u pyndep ïa kane ka jingkwah ka jong u. Tang hynrei kam u bru wan u em ka jingkit khlieh. Mynda ym em da u pa u chim kane kam kawi na ki thong u pyndep ïa ka jingangnud jong u pa jong u kat ïa kane ka kynti. Te nga kyrmen skhem ki paidbah jong ka Mawphlang constituency kam ba da e ka jingchaniah ïa u Bah SK Sun chwa u man u kong nongmihkhmat. Kam ba da ïoh hapoh assembly u Bah SK Sun toh man uwi u sur jong ki paidbah jong ka Meghalaya, ym toh du paidbah jong ka Mawphlang. Te i nga kyrmen skhem ma toh ki u e ki ka juh ka sur ka juh ka dur, ïa u e ka jingkyrchan ïa u Bah Eugene, ïa u man u nongjop, ïa u chakri, ïa u pyndep ïa ki kam jong u Bah Sun, khamtam u chakri. Mar khon ba ka bni le wan e u e nuksa ki kiwi ki khynroo. Ym hoi u tieng ki wan sha politik. I da sñiaw waroh ki bru ïa kynnoh ki politik. Hynrei la ki khynroo jong i ym ban ki chakhmat. Ka mon u mane. Te nga kyntu ïa ki khynnah khynroo, kyntu ïa ki nongshong shnong waroh, u pynkylla phi ki politik, ym ye phi pynkylla, du klam, du kynnoh, du kynthoh. I ka lad hi khynroo, ïa u man ki nongmihkhmat, pynjop ïa u Eugeneson Lyngdoh na ka Mawphlang constituency, te i kam party UDP, u kreh shitom i, u ïaleh shitom i, ka mon u leh, u pynjop ïa u.